Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi ki perlok berjor baro hagni ka por ngapiang subhai pi shagni ka program kisau ayam ki por but kani ka program ha ka ba menta ka sing kum ba philai i nyo banyak keren but kini ki khon samla ki ba dairu ha ka jo ka por kita ki fresh voters ni ki nong tap vote ha ka sen ka menengkong ti kapang ha ka ba dei ba kani ka jing keren ka ong pi vote menta pi ra ya kalawai ti menta perlok Inyo banyak keren bat kini ki para samla jongi bah ka bagi nyok sngo ya ka jingmut jongki bat ka ka baki don man pen sngo ha ka bedei bat ka jing tap vote ha ka sen ka benengkong te kini ka por ngidon ya i Vinisha Warshong ngidon ru ya i Emily Jerwa ngidon i Melberg Shangdiar bat i Medon Nongbri te kini ka por nginya Shakmat bat ngan bu ka jing klik benengkong ya i Vinisha Warshong Vinisha ngaku aban kli pi sngo kumno ha kabedei bat kajing yo ban long ita I nong tap vote hakasin ka benengkong jadba kadeka sien benengkong bangan yo tap vote ha sngo tenat sngo kemen bat sngo ruba kadon kata kajing kle ban nyap husiar ru ha kabadei ban jiet ya kita kinong mi keman kiban wanra ka roi kapar kiban yarab bat ben bahai ka jelajungi ku blai shibon astanat to ngarang mut ki badang kena tambah kerkongkren pade te kala kamyar ta hagni ko por nyo sngo pade sana I samla Emily Jerwa ka ka ba idon ban ong ha ka bade ba ka jingyo ban long ita I nong tap vote ha ka sin ka benengkong te kumbai ong I Venisha mo kalong kata ka jingkit kli jingi kumki voters kiba ningkong kani ka first time I bangin vote te kalong ga bas ngotenan pan kumbala nganom ban shwe ke bela ong Venisha la dep ong bag mo kalong ka jingkit kli jingi hi but kani ka sien beningkong yang kalong very exciting te tiang ru namar ba yung ajit bakla tang ba to ngit scam ba ngan na ban dong tai khna samla bala ban jit nong nikmat ba bha but kan mon lam ka jing bha moi kani ka ri ka jalla jingi ku blai shibon taban laj ni kita ki jingjit dia kita ki nong mi khamat tani ban laj ni kita ki jing baklang ala ban ong pi hab ban sngap ikam sim jong pi badru da bishar banyak iki bajalong menta mud ban ong ru ba hagaju kopor pila ban bu ka jing duai tu sngap iki ke ba leng ba jing duai ke ba pipi duai ho blai pano ka bor badru ba pinla ban pinbaj ya kata ka lenti ke jong pi ban jet yo tan mi khamat ta ni ka por pa dengan pai sha I Melberg ka ba I Melberg idon ban ong pa da ha ka bede ba ka to ka chu ka jing kli ka bangalabu kum I nong tap vote I baningkong ki baningkong nga sngo kemen shisha but kalong ru ke ka kam ka ba apa berkat ban tap vote ni jet yung nong mi khmat uban mi khmat hakini ki san snam ki ban wan lada kalong ka kam ka ba namar ba lada ngi jet bakla kala ban wan ra ka jing sneu hakani ka jela ka jongi but hendre bangi dangi jet yung nong mi khmat ubabha uban kit shisha ya ta kam ringkat ka jing tip breu tip blai mo but haba ngi jet ya kum yu ta unong mi khmat kawan ra ka jing bha bat ka jing siso akan ni ka jela jongi kublai shibon Melberg te hagni ko por pa de klam ne pen slam nya no sha I Medon Nongbri ka ba I samla Medon idon ban ong hapding jongi hagni ko por kum samla ban yo ban tap vote ningkong ane ban yo shon ni ka vote kalong ka ka kam ka ba sngo shitraham mensim namar nyo ban yale sngo balang hagni ka jing ya tap vote mo te kuman shu ai kublai ru ya CEO of Meghalaya ringkat bat ya ka MMUN ba latip kertengkom ka Meghalaya Model United Nations bala penlong ka we naki festival hapo Susutham Auditorium haka arpsa tarik ukelalingkon katuka festival kalong ke ka bapa Aiman Sim yang iki para samla ki baydon haka tu sngi ya ka ban kum ki samla ban yach khamat haka tu sngi polling date ban shon ni kata ka vote ke jongi te nakaliang jonga kadi kata kublai shibon Medan to barok ngi yo sngo ki ba kini ki khun samla jongi kila yo ban pen sngo tinga kwa ban bu yang sa sin ka jingkli ka ba ar pade ka long ba kat kum ka jingi I jong pi ki jing don kam ki ba kini ka sarkar ka ba thamai la ban ong ka sarkar ka banwan ka de ban le to Vinisha in sedang biang na pi kani ka sarkar batmai kadai
banwan ra shibun ki jingte khamtam ki hospitals ki jaka sumar ki babiang khamtam ki than nong kondong namar ba bunsin ki breu ki sham jing man shadu shne shasar namar ba jingai ki jaka sumar te kata ka baningkong ka ba arpat ka dei ban penbhai ka kampule puthi nama ba ngidon kam ka jing hikai ka ba biang khnang man kentiu yangi ya kasap ka phong jingi ki khna samla Kublai Shibun Vinisha te hagning por padeng in yosngo sana isamla Emily hag bade ba kajingkli ka baong bakat kum kajing ijung pi ka ega ba ka sarkar ka ba thamai ka dei banle Ni ka sarkar ba thamai mo ka ban sawan te ki jing bhai bakawan ra de ki surak singkian ma de ka surak shani kam pada bha kam tam shki jaka nong kondong kadang kalong bejenjat kum bala ban Venisha ma kum ye ki hospital ru te ki linti ru ban pai shani ru teng teng bam dan hospital sejaka kondong ka linti ma ka biang dan kam te ya katahi te kum menglei I ha ki news kani ka jing ki jong ka 108 ru ma kani ka government te mo ban pet ya ka kani ka jing sumari hakani ka jela jingi te ka education system ka jing ka puli puthi jing khana samla ba ngilai I kani ki snam bala lek na kini ki online classes bala judan shem jing shibun ha ki khana mana nong kandong ha sor kum jo bam biang ma ka network te ki wifi bon ki ba dang dok dang suk ma kim la ban yo kita ki barra te tangkata hi ba ka government kan perkhat ka jing pha ka la wei jong kan ga jela jing hi bat namar ba mo ka puli puthi ka long baran kam khana bangin na ban long kata ka jela bla ban yach prang ban long develop Kublai Shibun Emily to kitu ki mat ki badan kam bat ngi kerman bagani ka sarkar ka ba thamai kan phai khmat kham tam ha ka bede bat ka puli puthi bat ka koi ka khia aru nang menta ban wanra Shibun ki kam roi ha ka bede bat ki jing don kam jong pai pa apa ka jela te kani ka pon ngin phai biang sha in Melbourne ka e ga ba in Melbourne idon ban ong ha deng jongi ha kani ka por ha perkhat ha kani ka jela ka jongi ka dang duna ki ka dang bon kini ki developments ki infrastructure ki ban one more ki ban one chang ni jela ka way kalong ka unemployment ki khna ki bam dan kam tan jam ki bala pas ki degree ki master degree jong ki henry ka kam ka jam pat kim dan ki shong hayeng ki sakma bat ki poile ki kam ki ba sneo ki ngap haki kam ki ba sneo kata ka way kalong ba ka government kan thaulanti kumno ban pin yo kam ki kum kini khna mo ba kinom sakma shani satai kawedu kumbala ong kini arngut ki perlok ba ka hospital ki facilities gitu baro kalong ba kadang duna palat hakini ki government hospitals weni candidates ngala snap I kajing kran jong I ong ba ka kum ka CT scan kum tu kamlong ka ba chongdor kum khat 8000 khalai hajar banle shagwe shaki private hospitals henry haka government hospitals kamlong dan kam manchna henry ka dili ki baduk ki basuk ki hab penut kum ta khat khalai hajar nam ta ka CT scan kalong kum kita ki jing duna mo haki hospitals kalong ba ka government kan yai wanra ya ka jing pha ka jing roi Kublai Shibun ho ya ka bai dei bat ka jing do kam do jam jong ki khun samla ngi bakala nang jor sho kat parang mi kisnem tingi kermen bagani ka sarkar ka batmai kan la ban perkhat bat pai khaman ha ka ba an la ban solve ya kani ka jing mo man pendui kani ka jing jong ki khun samla te kani ka por padeng nyo ban sngo na I medon dong bri ka ka ba idon ban ong kat kum ka jing ba ki ki jing don kam ki bagani ka sarkar batmai kan kam bat ka de ban le Abai kran hi barka jingdon kam kari na kajat benriu kibun ki igi mo ki ban pen ndrei na kaliang kajonga kum ka border issues ru ka de ka way ka ba kham isaj met mo kum bala ja ki si bala len namar lesi ka di ban long ka iki ka first priority ya ka sarkar bathamai ban kin pen nang ta ka unemployment rate ru kum bala mention di Melbourne kat kum ka jingwat benya ka jonga na ki kot ki bor mo na ka social media kum ba R.9% ki samla la ni ki rangba mo ki bam don kam don jam hang ni po Meghalaya jungi nang taru ka way ba ka transportation ru ka de ka way ka jing namar ka kat kum ka jing syam ka jonga ka jing ya inti mo kum to PBA teng haban ap kali ru daki kenta te ka pen diau mensim la ni ka pen shrai yang mo personally te ka de ka iki kata ka mat ba ka sarkar ka batmai ka de pen to Kublai Shibun medon kam ta ki mat ki ba phila pen sngo hoi kum ba phi ong kat kum ka jing khen ka don hadu ar point san
ka jingdon jong ki samla ki bam don kam don jam dei sutanat namar babalei phi phila tipnya phila wat benya ha ka bai dei bat kini ki jingdon ha ka bai dei ka jingdon jong kini ki samla ki bam don kam don jam ko bai shi bo nam ta ka tuka mat ka ba phi phila ka do ka ni ka por medan te ka ni ka por ngin poi pa ka bai bat ka benta jong ka jingkeli ka ta ka long bam ka ka ba phi don ban ong na ka benta ki tu ki parlok ki ba de ka vote leng ba ka jing sha thit ngala ban ong ka ba phi don ban ong na man ta ki parlok ki ba de ka vote nane ya ka hok kata ka de ka hok ka jongki ka vote ka de ka hong ka ba phi don ban ong nam ta jongki dah ka ba ki sha thit ka pisah la ni ki ngop kata ka pisah Vini Kam long ka ba bhaban le kom ta namar ba ni jit economy khmat ki ban wan ra ka jing bha ka jala jungem ka jing tentu ikini ki breu ki baju million ban manchim pisa kalomba kim de ban perkhat tangala de shment kim de ban perkhat ya ka menta ki de ban perkhat ya ka laweru ka dei ba yong kong Vini ndai ban perkhat tang ye ka ba menta ndai de ban perkhat ye ka ba la shai pat ka lawairu yang ni ka por nyo sngopat san isamla Emily ka ba idon ban ong bat ka jing kentu ka ba I idon ban pensngo ka ni ka por ka benta gitu ki kena samla ni ki breu ki ba shai melin ban shimpisa ne ban di ye ka hok jongki Hambala ang I Venisha mo kadi ka hok jengi ban yim de ban perkhat tang ye ladi ban ngi de ban perkhat ya kalawai ho ngatip ba teng ngi kum ki brio ngi dan ngi lap ki jing ha jing emma teng ka pisaling mlai da ban na ngi dan kam ya ka pisa teng kam long na ba ban se teng hap shima te tang ba kum ki brio pat ma ba de brio de blay te bla nang la start te ngi de ban sngu thok kin ba kadi ka hok jengi kadi ka right jengi ba ma ngi yo vote tang shi sen san snam te kata kalong ka ba kalong na special privilege ni ma bangila ban participate ban develop ya kani ka region ni hima kalong as citizens of India hima bangi kata ka vote namar ka vote jengi ma one vote can make a difference te ka vote jengi ru ma kala ban shmutai we vote ru kala ban change ma te kala ban effect kani ka 5 years kani ka sans nama kani ban sawan te tangkat tahi bangin long kiba usiar bat manam de ka hak ji ku belai shi bon Emily ni ka por podeng nyo sngo sana I samla Melbourne ka ka ba idon ban pensngo maru ka jo ka por ka jing kentu ni ka benta ki badi ya ka hok jongki nga shukwa ban ong ba ki kalong ka ka ba snil ban shim ya ka pisa kadang ba nginyo man tap vote ya I noi candidate but ru kapisa kajongi ha shisnam kala bandut no kata ka ba I candidate I ken hendrei ya ka vote ka ba filason shisin hendrei kan ne kumbasan snam kumbangi tip san snam kan ne te kalong ka ba nin ba be kan tadangi shim bangi vote ya sai candidate ka bang ong ba kapisa ka lamru shaka jingjen jar mo lada phi be than shaka kapisa kan be klai phi long daki jingjen jar ken but ngasukwa kan tu ya ki nong tap vote baro ba ki deben vote bha pet bhai ki candidates om ya kapisa ka ba ki don deben vote bhai ki but ya ka jing start ka jongki but ka jing tip brio tip lay ka jongki but kumno kin wan rai roi ka pa shaka ni ka jela ka jongi katahi ku belai shi bon Melbourne ni ka por bading nyo sngo sana I midon ka ka ba idon ban keren ka ba de bat ka tu ka jingkli ka bang labu ka jing kentu ni ka benta ki para samla ni ki breu ki badi ka hok jongki na ka benta ka pisa to nakaliang jonga nganam daban than kata ka mat namar bala mention daki samla bala debru kalong ke bala shai te pi ka pisa hi compare la ka long ha u klung u samla rangba na tumben mo ka olong ke ba kam kloi hi te kumbala mention daka HYC hapo ka social media Instagram ka jongka ba kapor election hi kam de kata ka por ban ya kwan lane ban kam freebies namo baong kapor ban ya lewat boss lane kumno ki kita ban yo jing mentoy tang ya ladi kin mo shimen te kumtakin ya ka jing thi ka vote eru ka long ke ka bom dei bat kumtangi di ban don ya kata ka jing champang ladi kumno ban perkhat bha ban jit iki candidates ku belai shi bon medan te ni ka por padeng akwa ban bu ka jingkeli ba ong kum ni pidon ban ajing mut ngam ta ka sarkar ka bathamai ha ka bai dei bat ki jingkela ki ba kum ka sarkar ka bathamai ka dei ban wanra bat ma phi kum ki nong thot vote ki kita ki jingkela ki ba phi kwa mo
Kani ka sarkar bathamai kadiban rat dingkhong do away with corruption. Rat dingkhong ya kabam sam. Kebalakta kejela jengi haki babun kiliang ban kadiban banam tiang tang haka ketien kinam syukran kum tu kidale ru ya kakam jengki Kabelengkot tambah kapa kit jimut pat tas kutenat dah kini kapor bading nyok snow sana isamla Emily kabe kai kaba idan banong Te jing kala mo kani ka government thamai ba kwa nakaliang jang mo ban ra kalong ban support ngi khana samla ngi menta bon ma kanang mi kisngi ngi iba bon khana samla ki pani kata ka creativity jang ki ma kini ki sedang kini ki small businesses te ka janjar hi ngi kum shani lek ngi tip infrastructure ki facilities pat biang bare te da ka government ka ya rap ma ngi khana samla ban support kini ki small businesses jengi ni kam ma kan ya rap shi shai ngi kan long company de ma ka kata ka creativity jengi ki khana samla hang ni ha kani ka remake halia but bangin long ru ba in a way kalong kan develop ma kani ka ri ka jela jengi dah kublai shibon te kini kapor nyok snow pat sana isamla Melbourne ke ka bang kwa ban ong kalong ba kumbangi le I hakini ki snam ki balalet ki bon ki jinga ki haka jingbam yo tulop jong ki nong hikai jong ki bon hakum ki hospital su ki bon kini ki aju yesngo ki bahing basem ki ong ba kempat yo tulop kadang delay bon ki benai te kalong ba ka government ka di ban pet bah hakani ka liang bahkan penbiang ya ki tulop ki ya ka ba ki breu ki baterai ki bala penmi la ki sap kin yo ka we ru kalong ba ban pet ya ki khna samla kum long Emily ya ki creativity ki jongki dia ka jingtan sap kumno kin ra ya kata ka sap I hang ni ha mikhalai jingi ki bon ki priyo ki banang ban rai ban shat ban ki bon ki sap ma ba ki dan kum ha kata ka rukam kan ra ru ya ka jela ru kan pau ha kata ka liang bat ru ha kini ki jaka pe jingo kai kum ni mo kum ka ni dan kum hang ni ha word slick menta ban sumar khoj ban kum ngi ki breu ru ban kentu ya ki breu bat kamtam ya ka sarkar bahkan ai kum ya ki nong penyat mo haka ki bapet ya kini ki tourism kini ki place baki wan ki nong pet kai kata hi ban ra sajong ki jaka dah kublai shibon Melbourne stanat ba pila snow ki mat jong pi te kini kapor nyok snow sana isamla medon nongbri ka kaba idan banong haka bade ba kejingkala kumbangi tip hi bakari khasi ke jongi kadai kari kadut kangam te kumta kumbala mention di Melbourne jongi ba let's see ka jingkala kalong haki tourism ki ka sarkar ka depan kamban wan ra jingkala let's see mo ban kam kring ya kita ki tourist ki ba kam nabar ta kublai shibon nang benta kitu ki jingpun snow jong pi medon te kini kapor ngakwa ban bu ko we ke jingkali ya Emily kai ke jingken tu ka ba pidon ban ong nang benta kitu ki perlok yo let's see ki don ki bam kwa ban tap vote mo ki bam kwa ban pendep ya la ka jong ka kamram kata da ka ba pendon kam hok ya kini ka vote ka bala ai taki Election Commission of India ngadan kum kita parlok ru te kajing kentu jangai ki te kalong ba vote mo kani ka sien baning kong ngi hi te what nom penle no I kata ka vote mo kana mar ba kum mangalaong mene vote can make a difference te ka de ki vote ru mo kan wan ra kajing mentoi shibon te nga kentu ki ba kinom ken sting ya kani bakin vote te bakinom mah ngap haki pisaruk bakinom shu ang mangan vote nang ayo pisa kata kam day te ka vote namar ba kadika kamram jengi hi ban vote for the betterment of kanika state jengi hi tetang kata hi ka jingken tu jang kini kapor ngakwa ban snow pat nei Melbourne ke ka ba idon ban ong ka benta kitu ki perlok yo le si ki don ki ba mentere ban vote ma ki don ko to ka jing snow ba ki no le you men tap vote ka ju ka jing kentu ko ba pidon ban ong ka benta kitu ki perlok kam kita ki bon ba kini ki parlok ki jonga ki ba ong ki bam kwa ban tap vote lane ki ba ki kwa ban kinlet chaka polling booth henry kin shu select nota kata ko mo none of the above te henry ngasngo ban ong ngastu eki namar ba kalong kisngo du jingkerman mo ban vote hakum kini ki por namar ba kimi ya ka development jongkari ke jongi kalong ka ek ka basong si ban sngo mo na ki parlok kumta henry nga ong kentu ba ubleiru u test jengi hakum kini ki por mo henry ide ban yaya chakmat
vote jet kita ki nong mi khmat ki ba la ki ba bu jing twai ro hau blei ba ki kita ki candidates ki vote kin long ki brio ki bawan ra ya ka jing ya ka roi ka pa ka ni ka ri ka jongi but ki khna samla ki jongi ru kin long ki khna samla ki ba ki shajrong ling ba ki jing rap na ka government but bakin yori ki shibon ki facilities ki ban wan ha ka future khna bakin yo say atau so ubatiang kublai shibun dia kan ni kapor ngila ngan ong ngila jan poi hi syabakon ngakwa ban bu ka jingkli badah kan ni kapor ngada kenturu ba pin ai kata ka message kan ni ka kubor kum ka jingkentu ya ki perlok projor kamtam ya ki perlok jongpi ki ba an sependap ya ka jingnya tap vote ha ka sen ka ban nengkong ka kata ka kubor ka ba pi kwa ban pashan sya ki perlok jongpi dia kan ni kapor ngan sedang no na i medon Taka Medon kata ka kubor ka ba pipi kwa ban pasat sya ki perlok jongpi ha ka bede bat ka jing pendep ya ka jing tap vote ha ka sen ka ban nengkong haba long yu nong song shinong jong ka ri ka jela pidon ni ka kamram te kata ka kamram ka jong pi ka long ban kumtamo ban long ki ba smart lani ka ba shlur ban yeng joj na ka jing long jai pede ka jong pi let's say kata ka si ban let tap vote ban let da ka jing shit rem ka jong ka ban sim ka jong pi ban let shon ni kata ka vote jong pi tangat tai Medon kitu kita ki kentien kentu kan paham ka bentai perlok jongpi ki ba yo let's say ha ka jing long brio shet long ti ba jai to ma tim dei ban long ki ba jai to henry dei ban long kita ki ba don ni ka jing kit kle ban dei tap ya kita ki vote te ka ni ka pon yo sngopat sana email ba ka ka ba idon ban ong kumbanga ong mentan hi ka ngim dei ban du jing kerman mo haba ngi iya ka ni ka ri ka jela ka jongi ka kham suki ban develop ban wan ra ya ta karoi ka pa ka kham suki khindian atip lada compare ki weki states madan hani hendia te nga shukuntu ba ngin do jing kermen ngi de ban ya chakmat ngi de ban vote but ka vote jong pi kan wan ra ya ka jing ngej ba ka vote jong pi kan wan ra ya ka jing pair ha kani ki san snam ki ban wan but ru ba kan long ka jela ka wek na ki jela ka ba develop ha kublai shibon melberg te ni ka por yo sngo sana i Emily ka ba idon ban ong na ka benta ka jing kentu ya ki para samla khamtam ki ban pendap ya ka jing tap vote ka sen ka ban nengkong ka jing kentu janga ka long ba ngin lang ta kinuk sa ba bha ki voters ba mengin yo ban vote ini ban ningkong ma ngin long ta kinuk sa ba bha ki wei pa ki ban sayo ban vote ma te ba ningkong ru de ban ma ban bu jing duai bangin la ban ji kita kinong mi khmat ba bha ban ya laming shi jing bha shkan ma kala wei kan long kata ka ba chai ba pernai te kumbala shan medan bangin long kita ki bajai tu kumbang la rai ma ka tu singa tu ka festival of democracy ka dan ka jing rai ba ong ba tu ka singi ma jang tu ka polling din ma tu singi ban vote ba kidan ki bri ba la ban net khwai na let kai tingin de ban long kum ta tingin de ban shim ta ka kamram jingi bangin long ta ki nong vote ki ba nom kensting ya ka kanika ma nong no ka kamram jingi te bangin lang kin nuksa ba bha ban wan ra ka jing phash ka ga jela jingi kublai shibon Emily kadai kani ka kamram jongi ka bagini pan pedep kum ta ngim dei ban perkhat ba un la dei tu arpunyo trik lik khwai no le kum dei ban long kum ta ma ka jingkit khli haladi ba ngi ban lunch ki jaka bala pen kre ban tap ya kita ki vote jongi bat ngin pendap ya la ka jong ka kamram te ni ka por ngin yo ya ka jingkren ka bakhado na isamla vini ka ba idan ban ong na ka benta itu ki prolog ki badan ya kata ka jing sngo ma an ong kum no kum ka jing kentu kan phap na ka benta jong ki ka ba makiru ki de ban pendap ya ka kamram ngakum tu ki samla jingi ban let tap vote ni de ban tap vote da ka jingkit clear ban yim de ban ikitu ki bam kwa let tap vote room de ban do jingkerman de ban non kata ka hope for the future let's say ka laban wan ra ya ka jingbha ha ka lawai jingi mo te de ban do jingkerman te tap vote da ka jingkit clear to prolog fila yo snow menta baro ki jingkren ni ki samla ki jongi ngalin kong ngana perkhat bagi de nong tap vote ka sin ka ban kong yo kumno kim la bha ban pun sngo tangba iman ki don la ka jong kata ka sap kren ka jong ki bat ki jingmut ki baki ki la don lupa ngingai scam balong ba jong kini kan long shisha kata nuksa badru kan ni kalong ka jingken tu ya baro ki perlong ba pin lej sha ki jaka bal pun kre ban tap ki vote ki jong pi wanam long jai tu ne long jai pede ko mala ngi medon mane
menrei ban pendep ya la ka jong ka kamram bat bangin yo ya kita ki nong mi khmat ki ban mi khmat shaka ying dor bar thau an jong ka jella bat ru ki ban le ka ba ta ma bo ka jella ka jongi ti perlok de kini ki jing ya keren ki bangila yo ban ya keren bat kini ki perlok samla jongi la po shobokot jong ni ka program ki sao em ki por ting ai khuble ya piru ba phila pla ya ka por ka ba ko jong pi sa hisin ha ka ba pin ya keren pin sngo ya ki mat ki ba pi don ban sngo lengba jong kani ka video ha kani ka por bat ngai scam ru ba ki perlok jong ki ba pa ya kani ka video ki nyo shai ki ching mentoi te khublai shibo ne sa hisin pi perlok baro